Hagani gamas bukuir tongin de wai kerpang nakaminda I Christina Sun bayar hap lagi jing pang cancer tongin de wai ba inyo ke jing kor jing kia med barmen sim tongin de wai nakaminda I ban Charlene Kurba bagi Jerional Koridor pen group kat ba kira ke sngi kajing minta ke sngi tong duai ba ubulan ayya ki barabor ki jing kor jing ke med barmen sing kum jurokin pediang iki jing ko jing utrai halor jing ki tong duai na ka benda ke jing jatait ke men sim jong I dimension karkhangor tong en kerpaud ya utrai ban map ya baro ki pop jongi krang ba in poi shabning tong duai na ka benda I shanting kurba bat pediang hun kar krang ban yok kun tong duar na kabenda kaing gesam jong I therit nongrum bakin don ke jing suk jing sign ha kaing gesam jing ruas jang mas put number laispa sabua Haga kertang ukpa badu kon badu men sim bakoi kajinga ye jung utrai jung yu Jesus Christ bar kajinga ye jung oblay lambar kajinga slok jung men sim bakoi kin down ring card bad pi baron ko homan ka para ba id how Jesus Christ haga nege men step sa shisin ngelaban hakmar gadwan jung utrai ban shiminda kanege mas bakoi daga jingin ka bakrau barkat bangi laman hakmar utrai sa shisin tongin aiti ya baro ki jing tumo jungi hakmadu jisu tongin aiti ya laki ingka sam jungi hakmadu trai minda tongin duai rakabenda ki kimi ki pa jungi rakabenda ki khun jungi ki hinmer ki para jungi ki parlo ki paramar jungi tongin duai nakabenda baro ki bre ki bela pan jing duai nangi nakabenda ki jing tuba phara per jungi tongin duai nakabenda baro ki bre ki ban haplang ki jing pang jing shitom to kerpad ya jisu ban thaya ki bad ban pin koid ya ki baro kubjur to nganduai nakabenta baro ki mensini ki bala kladno naki ngasam jongi to nganduai nakabenta baro ki mensini ki badon hapoding pin kuin to nganduai nakabenta baro ki mensini ki to ki bumdon mana manoru banduai to ngan kerpad ya utrai ban map ya baro ki pop jongi krang ba kin poi shabning togin duai na kabinda baro ki nong pok bakin plaka mamut bakin ban pai shautrai togin ai tia baro ki jing tumu jongka kanik retreat sandar jongi kal bagadang ai tia baro ki jing tumu jongi hak mar utrai tak jing sungu sika bakrao togin ai tiro ya baro ki pop jongi bul sin ki pop jongi ki khangla ding ya ban pediang ki jing kur ko jong utrai halor jongi togin kar padi ya jisu minda ban pin khode ke donor jongi na baro ki pop khna bangala ban shiminda hagne ke mas bokhuid daga donut ka bokhuid minta dab daga jing sungu si bakrao tongin duai lang nga pla how blay badan bor baro
bad happy ko han men ko param bangalale pom shibon em dagi sing prakan badaki tin dagi kam badagi jinglai klen daga jingle palad jonga daga jingle palad jonga daga jingle palad bakrau e jonga namar kata ngakar padi ngamaria bakoi kabaya isaga thei sutim yaki angel barkere khoi badia pi kohen men ko param banduai na kamenta jonga hau trai ublei jongi ublei badan bor baro unis ne yangi bar endalamap eki pop jongi unialam yangi shaka jingim bam chukur. To nginya duai to ai bagajinga ye jong me kutra ingi kerpat kan yai barabor hakmat jongi barkan bud nadin jongi barbakan penlong yangi barabor ki bakut jingmut banle yakababha da utrai jongi Jesu Christ ukun jong me uba im bad sen shar gad bad me hagajinga long kabe jongomen sim bakoid ublei junom la junom. Kajing sedang jong kasciti jong Paulus bakut syaki Kristan harum. Paulus usakri jong Kristus Yesu ya ubalakot ban long apostol. Bat lajit kerpang na kabanta ka gospel ublay. Ya kaba ulakular naduk menhendai lingba kinong itu lupa jong kijintho bakut. Ka gospel sepang ukun jong uba lahir pateng na udabit katkum kado bat ya uba la penpau sena baulong ukun ublay ha kabor katkum umensim jong kajing khoi lingba kajing mipat jong na kajing yap Jesu Christ utrai jongi da uba ngilayop diang ya kajing ai bat kajing long apostol banwan lam ya kajing ko ngu jong kajing na kabanta kakerteng jong hapdeng kijaj benreu baro kentup ya pi ru ya kibal lakhot banlong kijong ukris Yesu ha kibait baro jong ublay kiba harum ya kiba lakhot banlong kiru khoj kajing ai happy bat kajing suk na ublay ukpa jongi bat utrai Jesu Christ kaktin jong utrai Isango ya ublay sam kana kufra nambar nyau spa trapu nyau Why you try,
Utrai undon ring card bad pay. Kajing pole naga gospel bakuir katkum olukas. Ha kata kapor habaki paid ba kila nang iabun uji su ulas dang ban kren. Kane ke pateng kalonga pateng boman. Kapan yakadak Henry enam ai yakadak light tang yakadak jung ujona. Namar kumba ujona ulalong kadak kashin yakipait ninebe. Kumdaru ukunu briyu ulong kadak kashin yakane kapateng. Hakas ngi bishar kasim kabana shathi kan sayang bar kibriyu jung kane kapateng bar kan pendram yaki. Naba kalawan na bakut ka perthei ban skap yaka jing start jungu Solomon ban hakme hangne udon uwei ubakam kraw ban ya u Solomon hakas ngi bishar kinong ninebe kin sayang bar kane ke pateng bar kin pendram yaka na bakila killa ka bamut tang shu yos ngo yaka jingelap ujona bar hakme hangne udon uwei ubakam kraw ban ya ujona ka gospel jong utrai ko haman ka para baid how Jesus Christ haga gospel minda ngilayos ngo kan bo Jesus la poi ha kawai ka snong bon kibriyo kila iyalum saudong jong Jesus bon kibriyo kila ban yoi yaw Jesus baraba u Jesus le yoi yaki paid ba babon uji sula stang ban kren uji su ula paid yaki buri bara bot uji sula ong yaki kane ka pateng kalong ka pateng boman bali namar ki pan yaka dak kashin bali uji su ula ong yakin kine ki buriu kane ka pateng kalong ka pateng boman namar kilawan namar uji su ula ngotho yaka jingmur jongi bali kine ki buriu baro kilawan minda namar ki koman yoi yaki kampala namar ki koban yoi yaki dak kishin ban penskam yaki jingai jongi kine ki bri baro kilaban hakmad utrai hakmad Jesus ban yoi ki kampala kanamba kilaban penskam yaki jingai jongi kanamba kin ngait ba ujisu udai ukun jongo blay ba ujisu udai unong penim jonga pertei ina ka tagadau kine ki bri baro kilaban saudong jongo Jesus te ujisu ulas ngotu bha yaki jingmur jong kine ki bri ko haman ko para ba in how Jesus Christ hatongi le chai mane ban yoi yakida kishin ban penskam yak jinget jungi ban penskam yak jinget jungi hatongi le ban duwai hatongi yalum saudong ka duwan jung utrai ban yoi ke kampala kan bangela ban penskam yak jingim jungi habangi le chai mane habangi le ban duwai tang ban yoi ke dakishin tang ban yoi yak kampala ujisun sa ong yang ibai minta kane ke pateng ro kalong ke pateng bomman namar kiban ban yoi yakida kama namar kiban bad kipan yakida kishin ban penskem yakajingai komen ka para ba id man lakas ngi yoi kabe ke kampala man lakas ngi barong ngi yoi kabe ke kampala kai ke to kampala ba uji sule man lakas ngi haga jingim jongi kare ke Eucharist na baro ki kampala ba uji sulele ke kampala ba kharau ba uji sulele kadai ke Eucharist namar manlakas ngi hakapor mas hapneng mas uji supin kala ya po bar ka wine kum ka met bar ka snam jungu bar uji su uwan shisha hapo go donor jungi
uji suwan shisha hak te jungi uji surung hapogar nor jungi ibe kato kade ke kampala bakrau bangi barang ni yoi lang baki khmat i barang i yoi lang baki khmat jungi kabe ke kampala bakrau hakapor mas hakapor yukaris ba uji su upen kala ya ukpu bar kamain kum kamet bar kasnam jungu bar uji su urung henry wadada uji su upen kala ukpu bar kamain kum kamet bar kasnam jungu uru wadada ngi yoi ru ngi pan kibe kibe ki dakishin na uji su knamba ngin penskam ya gajing jungi kohomur kapara ba in hauji su kris habangi pan kibe ki dak lanai habangi pan kibe ki dakishin ne ki kamperla na uji su se ong yang ibe ibe kane ke patung ro kalong ke pateng boman namar mindaru ki ngi pan ya ki dakishin ban nge pun ki beriu habaki led banduai pun ki beriu habaki led ban simen de retreat lane ki convention baro ki ongkumno ladangi yoi ya ki kamperla ladanga yoi ki to ki beriu ki yojing coaching ya lane ki ngai ki to ki beriu ki kelak mod kan stang ban nge ladakim kelak mamod ladakim yojing coaching kia nganam nge te bun sin hage jingib jungi ngirung ikoban nge kem ha ublei ngirung ikoban nge kem ha kaktin jung ublei tang ladangi yoi ya ki kampala ka jingib jung henry uji su ngaladab le bun ki kampala ngaladab le ka ba ki kampala bakrau na baro ki kampala bangalale yukaris kadeka kampala bakrau uji su udang ong yangi uji su rang pens ngo thu yangi manla ka khlimat henry bun sin hage jing tlot jungi nginam ngeit ngimron ka to ga jingeit ka bakrau kom ka para bain hauji su kris hage ne mas pokoit tongen kille yala de hatong irung ilong kum kine ki berium hatongi yelam saudong chunga duwan hatongi rung hapoi mane tangban yoi ke dak tangban yoi yaki khambala ladanga yoi ki khambala ladangi yoi nga yoi yaki dak ngan ngeit khambun hauji su ladangam ngeit par ngan artatin be don bun ki beriu mintaro ki artatin haka bor jung ble haka bor jung jisu bun ki beriu ki artatin haka bor jung eucharis bun ki beriu artatin haka bor jung ki sacrament baro bale namar kim pat yoi ki kampala kim pat yoi ki dak henry jisu ngong yangi ngale ka be ki kampala bakrau kade ke eucharis lang ba ki eucharis jisu uwan kamar jung ibe ibe hakane ke mas bogir ko ko param tongin panmap na jisu na ka benta ki por ngiru ngila want ya ki kampala ban penskam ya ke jinge jungi tongin panmap na jisu na ka benta ki por ngiru ngila want ya ki dak kishin ban penskam ya ke jinge jungi hau jisu badhaktin jung jisu war tongin kerpaan ya jisu ban yarap eng ibai banginum artatin bangin ngets kem hau jisu radangim yoi ya ki dak kishin radangim yoi ki kampalaru tongin ngets kem namar bale kum bangala ong manla kesngi ngile ngi yoi yak ka bage khambala bakrau bau jisu uban shisha ha pogoner jongi hakadur jongu ku bale hakadur jongu ku barkabain ujisu uban happo ka donor jongi ibai pebe te hakane ke mas bakoid tongin kerpar ya ujisu paniara ping ibai pebe bangi paro ngin ngates kem bangin ngim long kum ki to ki bori ke bela kila yalum saudong jongu jisu ban yoi yak khambala ban ngait ba ujisu udai ukun jongu blai tunggu dua yang kebenda kene baro kerbang nak siminta ya kene ke mas bakoin ini ro ya ujisu kris amen Supaya nganget ko boleh pabaran bawar barang kendau pada hau Yesus Kristus kun bamar baiju utrai jungi ya bala punna umen sim bakoin ya bala khana ka Maria te sudim ya bala shlabana papuntius Pilatus lasanar pana yawu layap latep yawu ulahiat shaki bayaw agasngi ke balai ula mi par negi bayap ula kiu shabneng usam shkamonu blay kupa badan bor barong nang ta umban bershan bani badi ke bayap angait ha umen si bakoid balang katolik bakoid aga jinga selogari koid aga jing map yaki pop aga jing mi pan kadong badaga jing bam cukut amen last part for food
To duai ka para baga jing kini ajunga bar jung pi kan long ka ba pediang hun ha ublei ukpa badan bor baro. To try pring jing nya di ti jong pi nak menta ka jing ro ko ro ka teng jong ka jing to yangi pada ka balang ko jong baro ko wei. To pediang ko trai ek jing kar par jungri nge jung me lembar ki jing terwa kini ajung ki. Bad dakine ki jing lenium bar ublei ngilla banjan shakaborom jong ka beneng. Dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai undon ringkard bad pi. Ringkard bapiro. To kintiwela kidhonut. Dewi isa utrai. To nganai ya utrai ublei jungi. Kai sama pat kateng. Da shisha kalong kabasong hog bad kabadai kadai ti jungi barga jing penim yangi haman la kapor barga jaka ban aingu yame kok pabak kuitam lengbau kun ba id e jungme uji sukres kaktin jungme da uba mela thau ya kie baro ya uba mela pha shangi kum unong penim bat unong sius pha ubala long do da umen simba kuit bat ya ubala kha nakathei soti kadba udang pendap ya kamon jongme bat pin iyo hame ya upaid bakuit ula piyar ila kekti haba ula shashitom krangba un betadno ya ki sai the sai kum jong jingya bat ba un pen phaw ya ka bor jong jing me pat ten mar katha ringar bar ki angel bar kiri kuit baro ngi pen bana ya ka borom jome kadba da kabai ka sur ngi pen bana utrai ublei kipan neng pertesa wanaga buram jomri Osana Osana utrai ublei shatro Osana ublei juro en yaro yunawa Kohon kapara hakane keliman sashisin regana baning pu barkane ke wain tungnai ti barage jing tumo jungi hak madutrai barkat bauji sun pen khla unuk pu barkain kum kamet barkas nam jungu tong duai bauji sun pen khla ke jingim jungi bauji sun pen khla ya ka donor jungi da shisha melong ubakhuir kotrai ketumbai jungga jing kuit baro namar katang ikerpat yame topin kuit pen kentang ya gine jing terwa jungi da ka bapha ya umen sim jung me kumga umjar halor jungki bakinduk kelalong yangi kamet barkas nam jungutrai jungi uji sukres hakapor baladino ya u bat dala kamon sngobha ulapdiang ya gajing shashitom ulashim ya ukpu badakaba aingu yame ulakdia ya u badula ai halaki senran u om to shim bartobam nakane pi baro namarkane kalong kamed junga yakaba en it nakabenta jungpi ha ka jukurukum indalala iabam ulashim yaka kuri badakaba aingu biang yame ula ayaka halaki senran uom to shim bato di nakane pi baro namarkane kalong ka kuri jonga snam jonga jutan bathamai badbam chukut yakaba en penme nakabanta jungpi bad nakabanta ki babun
ia kaban map ia ki pop tole ia kanai ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Katasin bangi bagyune uku Bani lihanai kakuri Iben na kajing yang jong mikutra namar kata ngi kiba pen mentai ke jingya bar ke jingmi part jongo ngi tarwa hamai kutra yukpo janga jingim bat ya ka kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malen nyau yangi kiba bit ban yang hakmar jongmai bar ban shakri yamai da kabas ngoret ngi kerpat yamai bangi kiba yaben da hakamet bar kas namu kris ngi long kiba lapnya tele kawai da umen sim bakhuit token mau kutra ke balang jongmai kabala priang hasutla ke perthai bar to pinjana ya ka jingin ringat bat ulio ukpa bakhui jongi ibil bat marwen bishop jongi bar baro kilingdo bar kiruniam token mablam ro ya hinman ki para sindrang bar kinthai ki bala yo tira ka bakarman ya jing mi pat bat ya baro ki bala kladno ha jingis nei jongmai to pdiang ya ki shag jing shai ka khamar jongmai tois ne yang i baro ngi kerpadia me bar ngat bar khamariya te su de bakhuit ka khmei jongblei u Joseph bakuid kurim chonka ki apostol bakuid u Francis de Sales bakuid bar baro kuri kuid ki bala pens ngo bhaya me pateng la pateng gindup long ki babet banya ben thalem haka jingim bam chikut bad bangini yaro bad pindon borom yame dau kun jongme u Jesus Christ dau lembat u badha u kan long hamai u blai ukpa badan bor haga jingelong kawai jongmen sim bakhuit baro ko borom barke jingero junom la junom Amen. kumbala hukum yang ida unong penim bar kumbala hikayangi dak tin blai nginud ban ong kok pa jongi ubaha beneng kan long ka bakhuit ka kerteng jong kan wan ka hima jomai kan long ka mon jomai ha ka khandau kumbaha beneng to ai yangi minta ka jingbam jongi ka bala ka sngi bartoma biangi ya kering khang jongi kumbang ngi ma bi ka bala sniv yangi bat wan yalam yangi shaga jingpan shoi henry to pelai yangi to pelai yangi kerpad ko trai na ka jing sniu baro ha ka jing bon jomai to ai jing suk jing sign ha ki sngi jongi klang bada ka jing yarab ka jing nei jong mai ngin light barabor na ka pop bar ngin yo jing na ka jing jar baro khat bangidang ap khmili de ka jing kharmen bakhuit bar ka jing wan pat jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ke jumi ke long kaima ke jumi ke bor ka brom junam la junam kutrai Jesus Christ mai ubala ong hakia pastol jong mai ka jing suk nga I happy ka jing suk jonga nga ai happy wat peit ya ki pop jongi henry ga jinge jonga balang jong me bad ha ga jings bon jong me to ai ha ga jing suk bad ga jinge tele ka bai kotkum ka mon jong me ma me uba im bad uba sin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor rengkat bad phi Rengkat bakhiru. to ngene terbe ka jing suk ibai ha ibai pan
hak me yukun lang broad jongo blay hak me bakit no yaki pop jongo partay suki toy ki bala kot sa gajing kawai jongo kun lang broad Henry tam dam tim barkaman sim Yesus baik ngi somo yame ngi ro yame bangi pindon poro me hakane kerleman putra Yesus baik ngi ngates kem hakane ke por melarung hapo goron jungi bara putrai melawan bar melarung hapo jungi bangi ngait memedon shisha hapo jungi bara hakane kerleman ko Yesus bela hakane kerleman age jinget ke bakrao yaiti ya bara ke jingi tumo jungi bara ke jingi dawai jungi akamar jungi Yesus ikar pada ke Yesus ban pens kam ya ke jingai jungi bara ke Yesus putrai hakan lang bakan lagi yukaris melawan shishala hakadur jung kubali hakadur jung kubar kamain melawan bar melarung hapo goror jung Yesus yara bengi bei pewe ko Yesus ban gates kemaga jung don jung me barashisngi hapo jungi putrai ngi duwai na kabinta baro ki bapang bistam agane khalleman ai ba ki bapang bistam putrai kin yo jing kor jing kiamet bar men sim agane khalleman ai ba baro ki nong pa bakin khilla kamur putrai ai bakin ban phai sama ko Yesus
hagan kerle mar ko Jesus bai kurgu do yang i bai pe bai kurgu do ya king ka samjongi bar pin kor pin kyangi ko trai bapura na baro ke jingpang jing shi tom junge ko Jesus kurgu do gan ke sender bara ko Jesus hagan khalban ke duai hagan jingen ke bakrao hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 shwala la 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 hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 shwala la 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 hallelujah hallelujah shwala hallelujah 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 jing duai jing jubilee kokpa uba habning to ai ba ka jinge pamala ai hangi hau kun jong me Jesus Christ uhanman jongi pada ka telej ding ka jing it's born kan klang ha ke donor jongi au man sim bakoit kan kriswi biang hangi ya ka jing karman bala karko nak benda ka jing ban jong hima jong me to ai ba ka jinga ye jong me kan pen kala dor yangi sakinong lor langkha bom chu song thait ban bat ya ka simbai jong ka gospel to ai ba ki to ke simbai kin pen kala dor na sapo ya ka jaj bandrio badi ke perthai mariang barako bai aga jing khmelenti bat kana ya ka baning bathamai bar ka perthai bathamai aba inda ya ki bor jung baman leweng no ka borom jung me kan teng sngai junom to ai ba ka jinga ye jung jubilee kan krisyo biang hangi ki pilgrim jung jing karman ya ka jinga nu ya ka tiar jing show happening ai ba ka tha ka ju ka jinga ye kan pen sa priang ya ka jing kamen bar jing suk jung nom sius pa jungi setelah ka perthai Shamai ko blai jongi balakar khu junom kan long ka borom barga jingero junom amen kok pa jongi tang jomai kan wan ka hima jomai long ka mon jomai nak kinda ko ba hamening wai ka menta ka jing pam jongi ka bala ka sni pertama garing kang jongi ko bang ru ge ma ki bala isnu yangi ban wadia la mai sha ka jing pen shoi kan rai to plai ngi nak bas ni amen kublai ko Maria kabadab daga jinga ye utrai iron bat pha lakar ko ye phana pnege kin the balla kar ko ye slaga ko jing pha o jisu ko Maria ba khoi ko mei jong blai to duwai na benda jong ge nong pop minta barha ka por ge jing yam jongi amen ka borom pau pa ban hau kun ban hamen sim khoi kumbang ra ka ba mening kum jominda bar barabor jinom la jinom amen to ngine duai ngi kerpadrit yame ko kanrad ko trai jungi kumba mebsa yangi daga jingbam jonga met barkas nam bakhoi tam jong khon jome kumdaru to penlong yangi kedong ya benta haga jinglong blai jungu uba im batsin shar junom la junom amen utrai undon ring card bat phe ublai badan bor baro un kar do ya phi ukpa badu khun bad umen sim bakhoi amen tolej suk badiaro ya utrai daga jingim jong phi ni sambo ya ulai arspa sa